ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Darajing Sngokya gajing election photo identity card ki bar jela ganyo trap youth council kladawan ki board penyah district bakim day ben patiau ni pushe gajing thop yo ni ki welfare committee ki bahap hapo pu sam dengan Shillong Cantonment board like buan tang nak dor bar shnong kini gajing dawa ke HYC ki hadirin bakilalit banyak kendo yu baru ni walang ubadi additional deputy commissioner ke East Khasi Hills district hadin gajing lap ye ki buan ki bar jela ki buan sa bean ha ki jaka bahap hapo ke Shillong Cantonment board. Habakaran berkelar patai kubor hadir meladap banyak kenduk yang ADC, ubat Roy Kepala Sendram, ubadi Presiden KHYC, ulihat hu bana kaliang ubat Roni Walang, lepin Pau Syaki, bagi buat penyak distrik, kim pushe ni pediang yang kejeng thok bawan ki komiti berper-per, ki bahap hapo upur usam ke Shillong Cantonment Board, man penyak epeng. Kamat kebaar keba nak kaliang jong keseng ngiwan ru ban ye kenduk ya ke district administration kali hador ke jingsong jingsa jong ki briu ki bahap hapo ke cantonment area ngilayu i menta lakat nu ka jingmi jong ki khubor ki bafer na kini ki jaka ki ba ka cantonment area ka kamtrai pilai i ke ga bakaseng kelalap hapo lum survey ki don kumba fraspa hadu frapo hadu shispa ngut kita kinong kilong yeng ki basa hapo kata jaka jong tau defense estate officer baki ong ba ka cantonment lane ka defense estate officer ki kamtrai baki tu ki bri ki shushong be an hang tu ka ba ar pilai i ka jingkem jong tu ko bri ka ba khai drugs hang ni Shillong ber ko we napo ka jaka ka ba cantonment area kalong try ba ndi da kata kilabun ki khubor ki bangingi yo ya ka jingdon jong ki briu ki barung bami apo kini ki jaka ki ba cantonment area ka kam try ki bale ri ki kambe an ki ba fer hang ni apo Shillong ti kum ka seng isu khialor kini ki namar bale kum kalong hi kini ki jaka jong ka cantonment area kimdon kinong pet kinong peniat namar ba kidor bar snong gi jongi ki badon ki bayajan ba kini ki jaka jong cantonment area kam itu ye kini ki bor snong gi jongi te kani ka pelong yo ubriu nakanu ka jaka illegal immigrants ngila banong lani ki criminals ngila banong kin wan shong wan sa da ka besuk ang kini ki jaka jong ka cantonment area but kin le pat iki kambe an ba fair but ka baar ka ba pen imaru yangi ka ba pen itiang kalong ba yo ki don ki briu ki bawan ban syong ban sa kini cantonment area but kin apply pat ya ke epic khamtam ya ke epic but lada ki yo pan apply ke epic kan long ka jing ma yangi kum ka jat ban ririt pat ti halor kita ki na kaliang jo ka seng ngiwan ban ya kendu ya ki bor district ban kentu yaki ban dawa yaki ba ka district administration kadai ban batha ya ka cantonment area ya ka cantonment board baki dai ban lum jingtip ya ka jingdon jong ki briu ki basyong basa bat kumju ru ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki briu hakini ki jaka ki ba cantonment area kalong try but ka baar ka jingdawa na kaliang jo ka seng kalong ba ngiyo jingtip ba kini ki cantonment area ki don kita ki self style council ki self style committee kita ki welfare committee ki bri ki basyong basa ang tu ki shoot how hi but kini ki committee pat ki ai kita ki certificate ki ba fair mentaban apply ya ke eping la dolong nong shong snong khamtam ya ki harilum khasi ba jantia ka election commission lane ka ki bor ki badai pe ke election ki pan ya ka jing pensisha na kirang ba snong lane ki dor ba snong te hakini ki jaka pat ki ba ki dor ba snong ki jongi kim don bor bun ni kini ki bri ki shem ki kot ki sla ki ba ai kini ki welfare committee lane da kini ki council te ngi kwa ba ki bor ki badai pe ke election kim dei ban priang ya kum kini ki jing tho kenang begini gibriu kin yo arung haka electoral rule tina kaliang jo kaseng ila kren na kabasya ka baningkong ka jing dawa kalong baki di ban lum jing tem ya ka jing don jong gibriu ya ka rung kami jong gibriu ka baar ki di ban peti kena ba kini ki self style council ani ki committee kim di ban yo bor ban ai ki certificate na ka benta ki nong snong kenang ba maki pat kin yo ban tap ya ka bot lane ban enroll apo electoral rule ti hadian kini ki jing ya kren na kaliang jong EDC ila pentikna yangi ba kumba kalong himenta ka district administration kam itu ya kini ki self style council ani ki self style committee ki ba don kini ki jaka jong ka cantonment but kala don ru ka jing ya kren ya ka cantonment
boat baka cantonment boat kadai ban itu ya ki bor jong ki dor bar snong ki bapet lani ki badon hajan jong kini ki jaka ki basyong basa jong kini ki brio ki bahap apo jong ka cantonment boat ti kita ki jing ya kenduk jong i mentakasngi